Lady Keane College Shillong is pleased to inform you that it's now offering admission to male and female students. Yes, you heard it right. Only at the Department of Tourism and Travel Management. For a promising career, join 4 years professional program, that is Bachelor of Tourism and Travel Management at Lady Keane College Shillong. For more information, call to the given number on the screen or visit the website www.ladykeanecollege.edu.in. Ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew, kata ha ka 26 tarik u Jymmang 2023, da ka jingsngewkhia halor ka jingbym kren eiei jong u MLA ka Nongpoh Constituency halor ka jingïakhih kaba la khih win ha baroh kawei ka ri Khasi ban kyrshan ïa u MLA ka Nongkrem Constituency u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ban dawa na ka sorkar ba ka dei ban pynthymmai noh ïa ka bhah thungkam thungjam hapoh ka jylla. Ki paidbah na Nongpoh Constituency ki la leit ban rah plakat ha khmat ïing jong utei u MLA ban pynbor ïa utei u MLA jong ka Nongpoh Constituency u Bah Mayralborn Syiem, uba dei u MLA na ka seng UDP. Ha katei hi ka sngi haba ïakren bad utei u nongmihkhmat paidbah ka Nongpoh bad kitei ki paidbah kiba la leit ban rah plakat ha khmat ïing sah jong u, u la buh ïa ka jingkular ba un kren sha ka party ryngkat bad ki nongïalam ban shim khia halor kane ka mat. Haba ïakren pat bad ki lad pathai khubor, u Bah Mayralborn Syiem u la ong ba kane ka mat ban pynbeit ïa ka bhah thungkam thungjam hapoh ka jylla ka la dei ka mat kaba kum ka party ka la buh ha khmat ha ka por ba ki leit pan jingkyrshan na ki paidbah ha ka por ïalap election. Bad ka party hi kan sa shim khia beit ïa kane ka kam namar ka la don ha ka lynti ban peit bad ban khmih bha. Ki samla haba ai jingkren hadien ba la wan ïakynduh ïa u MLA ka Nongpoh Constituency ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba u MLA jong ka Nongpoh u la kular ba un shim khia halor kane ka kam. Da kaba ong ruh ba katei ka jingleit rah plakat ha khmat ïing jong utei u MLA kam dei kaba ki paidbah jong ka constituency ki don jingmut ban pynjah burom lane ban tan tyllai lane ka mat election lane politics. Hynrei ka dei halor ka jingkyntu ïa u ba u dei ban kren halor kane ka mat reservation policy hapoh ka jylla. Ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ha ïing jong i Bah Mayralborn Syiem, MLA jong ka Nongpoh Constituency, kam dei ba ngi don ïa kino kino ki hidden agenda lane kino kino ki political propaganda ban tan tyllai ïa i, ban pynjah burom ïa i, ne ban kynthoh ïa i da kumne kumtai. Hynrei ngi wan beit thik na bynta ka mat ki jura ba ka jaitbynriew jong ngi ka ïakynduh mynta. Kata kaba dei ha kaba dei bad ka reservation policy bad ka roster system. Kumba ngi la tip hi ba ka reservation policy hapoh Meghalaya ka khem kam shym la ïaid katkum ka jingdon briew. Hynrei ka la shu ïaid beit thik katkum ka jingdon jong kita ki kyrteng jong ki tribe. Bad ka jingimplement ïa ka roster system kaba la ïaid biang sha uta u snem 70 72 ka bym lah ban pdiang ha ngi kum ka jaitbynriew. Te kumta ngi la ong ïa i, ngi la ïakren bad i Bah Mayralborn. Bad na ka liang jong i kum u MLA i la ai ka assurance ba in kren ha ka party, bad na ka party ha ka sorkar, ban ïakren ba ngin ïatai halor kane ka mat. Bad ngi khmih lynti ba kan long kumta. Te tang kumta hi, bad kaei kaba kwah ban ong pat ïa baroh kine ki MLA Khasi kiba sngap jar, kiba dang don, kiba dang sngap jar, kiba sngap lynti ne kiba bym leh, bym suidñiew. To tip ba ïa u sngi la pynap lypa ha trai jong u ding. Bad jar u ding u bym seisoh, yn pynngat ïa u bad yn thang ïa u ha ka ding kaba jyllip. Bad hata ka por phin sa lynñiar bad phin sa khriat bniat, hynrei ka por ka la kut. Sngewkmen eh bad ngin da ap ngin da peit kaei kaba na ka liang jong u MLA un kren. Bad ngi khmih lynti ba u MLA jong ngi un sa kren ïa kane ka mat, un sa rah ïa kane ka mat. Kata ka mat ba un kren, kata ka shong ka jingstad jong u, la un kren ha ki lad pathai khubor ne la un kren hangno hangno ngim tip ïa kata. Tang ba na ka liang jong u ngi sngewkmen ba u la kren, u la kular ba un kren ïa kane ka mat kaba ktah mat lieh mat ïong ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kaei kaba ngi kyntu na ka liang jong ngi ki paidbah, ki nongshong shnong jong ka Ri Bhoi baroh kawei, ïa baroh ki MLA jong ka Ri Khasi Jaiñtia, ïa baroh 31 ngut ki MLA jong ka Ri Khasi Jaiñtia, ba kin hap ban shim khia ïa kane ka issue. Kane ka issue kam dei na bynta ka jingïohnong jong nong jong nong, ka dei ka jingïohnong na bynta ki khun ki kti, ki longdien ki mandien ki jong ngi. Ka dei kata ka jingkyntu ka jong ngi. Bad sa kawei ka jingkyntu na ka liang jong ngi ki paidbah ka long ba lada kan jia ei ei ïa u nongïakhih, ïa u nongïalam jong ngi, u Bah Ardent, na ka liang jong ngi ngi la long ready. Na ka liang jong ngi ngi la long kiba la, bad ka thma kan sakhi. Lada kine ki ding ki mawlong kim kren, kim leh ei tad dam do, mano ba dei ban shim khlieh? Baroh ki dei ki 30 ngut ki MLA Khasi bad ba ar ka dei ka MDA government. Kin hap ban bah khlieh ïa kaei kaba lada jia ei ïa u Bah Ardent. Kata ka dei ka jingmaham ka jong ngi ba lada jia ei ïa u Bah Ardent, na ka liang jong ngi la long ready. Ka step na ka liang ka jong nga, kum u MLA jong ka Nongpoh Constituency nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ban ïoh ban ïakynduh ïa ki nongshong shnong, khamtam ki khun samla jong ka Them Ri Bhoi ka Nongpoh Constituency, kiba la wan ban ïakynduh ban pynsngew halor ka jingïaid lynti kumno ban review lane ban pynkylla ïa ka reservation policy hapoh ka jylla ka jong ngi. Nga sngew burom ïa ki jingai jingmut ki jong ki bad nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa baroh kine ki men ki para, ki para shnong para thaw kiba la wan, kiba sngewkhia halor kane ka mat. Na ka liang ka jong nga kum u MLA ruh nga sngewkhia shibun ïa kane, hynrei ka dei ka mat kaba khia bad kaba jylliew. Te hadien ka election jong kane ka snem 2023, hadien ba la thaw ïa ka sorkar, hadien ba ki jingïakren ki la sdang ban ïaid, bad mynta ka don kane ka sur na ki paidbah kaba mih na ka bynta kumno ban review ïa ka reservation policy. Bad kum ka party UDP ruh kane ka dei kaba don ha ka manifesto jong ka party, ha kaba kum ka party ngi hap ban ïakren, ban ïangam jylliew, ban ïaphylliew jingmut. Kam long ba ngin shu ïaleh khluit ïa kane ka issue. Nga sngew ban appeal ïa ki para nongshong shnong kiba ïeit ki jong ngi, ngi kum ki nongmihkhmat kiba phi la jied, ngi don ka jingkitkhlieh, ngi sngewkhia ïa kane ka mat. Ngin ïakren, mynta ngi nang don ha ka lynti ban peit, ban khmih, ban pynwandur, khnang ba kan long ka jingmyntoi na ka bynta ka Ri Khasi Jaiñtia bad ka jylla hi baroh kawei, khnang ba kan ym ktah ïano ïano. Ngi donkam ïa ka shongsuk ka shongshngaiñ. Nga sngew ban appeal ïa ki nongshong shnong kiba ïeit ba phin sngewbha ban ai ka jingtreilang, ba phin ïaishah na ka liang ka jong ngi, na ka liang ka party ka jong ngi ruh ngin shim khia katba lah ban peit ban khmih na ka bynta ka jingmyntoi jong ba bun ba lang. Bad nga ai khublei sa shisien ïa kine ki samla, ki longkmie kiba la ïawan, bad ba ngi kitbok kitrwiang ïa ki ruh ba kin nang lah ban ïoh ka met kaba koit kaba khiah, nang trei bha na ka bynta ka dong ka thaiñ, ka ri, ka jaitbynriew ka jong ngi.